U Jisu u ong, nga ong ïa me Petros, ym tang hynñiew sien ha ka shi sngi hynrei 77 sien. Ka dei katno? 490 sien ha ka shi sngi. Don paralok ba lah ban leh pop ïa phi kata ha ka shi sngi. Kaei ka jingmut kaba u Jisu u kwah ban kren ïa kane ka jingkren, ban hikai ïa kane ka synran? Ka long ba map man ka por. Shu mutdur khyndiat ïa lade. Ha ka shi sngi lane ha ka shi taïew, katno sien ki pop phi leh ïa u Trai? Ne phi biang thik ne? Naduh ba phi kylla ba mut phi biang, biang kumta. Shibun ki jingur ki jinghap, hynrei ha ka por kaba ngi wan phai sha U Blei, U Blei um ju ong ngan ym map. Mar ba ngi phai sha U Blei da ka jingkylla ba mut, da ka jingïam, U Blei u map ban ngi sngewthuh ïa ka jingsting ka mynsiem. Ka jingmap kaba shisha ka dei ban map shilynter, ym dei ban buh kyndon. Kata ka dei ka jinghikai kaba u Jisu u hikai. Bad kata ruh ka dei ka jingmap kaba shisha kaba u Jisu u map ïa nga bad ïa phi, bad ngi ngi dei ban map paralok hi. Ka jingmap kaba shisha ka dei ka jingmap bad klet noh. Ka jingmap kaba arsap ka dei ka jingmap ryngkat da kaba ong, to nga la map tang ba dang ïaheh ïathuh khana briew. La map ne em? Don bun ki briew. Teng teng lada don kano kano ka jingbakla, haba la wan pan map, dang ïathuh khana biang la shi sngi ruh. Tu em ka dei ka sngi bakla, tu, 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 tu. La wan pan map ïa nga, nga la map hi. La wan pan map mynnin te, hynrei dang ïathuh biang mynta te u la map ne em? Da la map te ym dei shuh ban ïathuh khana. U Jisu u dang pynrem ne em ïa ngi haba u la map? Em. Phi sngewthuh haba phi leh pop, phi la phla ïa ki pop sha u Jisu. U Jisu, shuwa ban phin phla, ka pynrem ka pop, dei ne em? Haba phi duwai ka pynrem ïa phi, bad haba phi la phla, phi la pan map u Trai, ngan ong ïa phi, ka la khiah ka mynsiem bad lashai ka sngi, ngan ong ïa phi, haba phi duwai, ngan ong ïa phi, ka khlem pynrem shuh ïa kaei kaba la dep jia. Amen. Ka daw ba u la dep map, ba la dep klet noh. Amen. Kata ka dei ka jingmap kaba shisha. Te ka jingkylli mynta hangne ka long, peit, sngap bha, phin ïaid sha ki point. Ka jingkylli mynta hangne ka long, ïano ngin map? Paralok, pyrshang tynjuh ïa lade ma. Ni ïano mynta Trai, nga dang pynsngewsih, nga dang leh pynsahnud. Ne, nga ong ïa phi, shuwa ban leit, shuwa ban dkut ka mynsiem, nga ong ïa phi, kloi pan map. Nai pynsngap da u Soitan mo. Phi ïohi barabor u Soitan ïa ka lain pan map te tdot beit. Ki la ju lap ne em ïa kane? Ïa ka lain pan map te da tdot, tdot, pyneh beit thriang, kat ma nga beit. Da ïa kiwei kiwei ym lei lei re. Hynrei ïa ka lain pan map ban pyndem, ban phla noh ïa kata ka pop, nga ong ïa phi, um shah u Soitan. U ong kumne te, sngap. Ïoh sa ong kumta, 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 kumta. Kdew, kdew u Soitan ne. Teng teng mut sngew ïa lade, ni shisha em lei lei. Eh, u la map ïa u Trai. Trai Jisu, map noh seh kata ka pop ïa nga. Marwei marwei te phi la pan map hi na u Trai, ne ong phi, lym da phi ïa khuid bad uto ba la mong. Nga ong ïa phi, ha u Trai ka dang saram. Ngan ong ïa phi, phi la don jingbakla bad uno uno, hap markhmat bad ito hi. Ngan ong ïa phi, haba phi ïa pyndem, phi ïa map, phi ka la khuid ha kata ka sngi hi. Lada ka dang pynkynmaw beit ïa phi ïa kaei kaba phi la leh, ka dang pynkynmaw beit ïa phi, ngan ong pynkhuid, namar ka dang im kato ka pop. Haleluya. Kane long katkum ka jinghikai ka ktien ka jong u Jisu. U Jisu u la wan khnang ban tyrwa ïa ka jingpynim ei, ïa ka jingmap ei, bad u kwah ba ma ngi ruh ngin ïa map ei paralok ei. Amen. Lada u Syiem ki syiem, u Trai ki trai u wan hiar na ka burom jong ka bneng, u wan hiar sha khyndew ban long kum u briew, ban kha ha ka smrat, ban leh rit, ban im ka jingim kaba duk, kaba leh rit, nga ong phi, katno tam ngi ngi dei ban leh ïa kata. Haleluya. Ngin ym dei ban pynsngewsarong ïa lade. Amen. Namar kane hi kan block ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Sngewthuh ïa lade bad jong U Blei. Nga sngewthuh. Ha kaba nga ïalap gospel nga sngewthuh ïa kane. Ha kito ki por snem 2006 nga pdiang, nga kylla ba mut, nga phla lut ïa kito ki pop, tang nga dang ong phi, katba nang duwai Mynsiem Bakhuid nang pynkynmaw, sa katu, sa katu. Namar teng teng da la slem, la ïaid bad ka pyrthei, lym kynmaw shuh. Hynrei da phi shakri ïa U Blei, nga ong phi, kynmaw beit, namar balei u pynkynmaw ïa ka bym pat khuid te. Bad nang pynkhuid beit, nang pynkhuid, nang pynkhuid. Bad nga lait luid mynta ban ïalap ïa U Trai Jisu. Haleluya.